Kanong idap daga jing sukemen ha bangi yoban wan biang shakayin ke jongfi ha kan sngi limba kan program jong potnet bangi kuan pnyang subhai fi baro kinong pe kan sngi ha ka kerteng bethyang tam badan bor tam ko jong Jesus Christ ubulong nong penem jingi mara kan sngi ngin let ban yo snow no ya kan khtien ke jong try but ke e ba kwa man kran ha kan sngi kan na ka gospel ke jong Matthias den nong ka ba pra de khot ka ba upright ter ka ba kran to ba Jesus upen jai jai ya ki eriong bat kum juru filaban syam ya kini na gospel ke jong Marcus long basar khot life center ter makum joro na gospel ka jong Lucas long bapra dekat ba arpo ar ter pilabani i kani hey bau jisu open jai jai yaki eriong makani ka khtin ka jong try ka ongum ne te haba ula kiu ha ka lieng ki sanran jong u kila ya budiu hakmi ru ka jinghi phalo ka bakrau ka lami ha ka duriau kat ban telep ya ka ta ka lieng da ki jing at phlung henrei ula yothia te haba ki sanran jong u kila ya wan hu kila ka siu u ki da ong ko kerat to pen emingi ngin sayam ute ulang haki balai ba pilong ki ba syap tieng api ki barit ke jingan ana kam ta ula ki ula seneng ya takal air ba ka duriau ru te kila long ka ba jai jai ya kita ki brio te kila kendet kila ong uba kumno uni ba kila air ru ba ka duriau ki ko ngo ya barang ni ka benta ka e ka ba Jesus Christ ule ka dei ba upen jai jai ya kita ki eriong But kaktian ke jong belai ke batai ni ba ujisu bat kisenran kila let sya kata kalieng ba haba kidang don ha kata kalieng hakmi kelawan kata ka jingki palo ke bakrau ha kata ka duriau bat mentelep ya kata kalieng da kita ke jingat pelung bat ujisu ulayot hia ke Bible ke batai ya kata ba haba kini kisenran kilai i kata ka jingki palo jong kata ka lieng kilai i kata ka jingki jong kata ka duriau kawan kata ka jishep tieng ha kata ka jim ke jongki ba haba ki pet sya kata ka eriong ba haba ki pet sya kata ka duriau ki ong hang ni te ngin sayap ba kataru ka jujabet ha ka jim ke jongi ka ba man la ka singi ha bangi kendo ya ke jing e ha ka jim ke jongi ha bangi kendo ya ki eriong ha ka jim ke jongi ngi wan ke ka wan ning kondok ka jishep tieng bat bon sien ngi ong bet ngin sayap kata di kaktian ka bangi jupen don kam barobor ha bangi kendo iki jing e ha ka jim ke jongi ha bangi kendo iki jing e ha bangi syakri ya ka kerteng ke jong utrai ngi long ke belong kini ki senran kila klet ke e ka bau Jesus Christ ulong abangi pai seki dekat ki ba shwai kata kilai ite Jesus Christ bo pun kia itu pang nyong tole kilai ite kata ka kamba ka jong utrai kilai i ba kata ka dok ka baput hey ba kala kala bhabyang hey ba kata ka met ka jong u kala sma hey ba kata ka dok ka jong u ka bala sma ka bala put ka kala bhabyang kilai i dala ka jong ki khamat ya ka kamba ka jong utrai kilai iru ya ka kamba hey ba tu syakri jong tu rang ba shispa haba ki wan man khot yu jisu ban wan man pen khia yu tu syakri jong rang ba shispa u tu rang ba shispa ong jisu kalong ka bambet ba men wan ka yeng jong rei shu ong tang da ka ktien ba nget ba uni syakri jong ha uni okhia ba u jisu Christ lai i kata ka jinget ka jong uni rang ba shispa ba ula kren ba ula kren uni syakri jong uni rang ba shispa ulakhia kilai yo ite ya kata kamba ka jong try kilai i ba Jesus Christ upen khia ka sengken kurim jong Petros but kilai i ru ba uni jisu ube ya ki ksud upen khia ki ba bon ki ba pang kilai i ka kamba aden ka kamba haba ki don bar jisu nei haba ka one part ka ni ka jing e ha ka jim ka jong ki haba ka one ka ni ka jing ki apo ka duriau kata ka lieng ka ki phalo ki dap da ka men sim jong ka ji shep tieng but ki dap da ka men sim jong ka ji artatien but ki ong hang ni te ngin sayam kiklat bat no kidon bunsen ha ka jim ka jong iro ma bunsen ngi pet shaki eriong bunsen ngi pet shaki duriao ngi klat bat no ngi yang ngi klat bat no ngi don ki senran ro ki long kumta ki kampet show jisu ki kampet u ebo ni ulong ki pet shata ka jing ka jong ki ba kataru ka de ka jinglong ka jongi ki brio abangi syakri ya ka kerteng ka jong try abangi kendo ya ki eriong jaka ngin pai shu try bun se ni pai man sya kita ki eriong bun se ni pai man sya kita ki jingki ki bakrau ha kata ka jim ka jongi kata ka de ki jinglong ka jongi ki brio ba kum juro abangi pai ka Bible abangi puli ha ka kitab jong Exodus nong bakhat sao ki Israel ru ki lalong kum ju ka Bible ka kren ya kata abaki lami na Egypt But abakila amin na Egypt kila lat nya kata ka jinglong brau ha ka jinglam ka jong Moses. But abakila amin na Egypt kila don hadrot duriau ka basau. But abakidang syong hang ni ka rot duriau basau. Kila i bau paro ulawan be yaki. Uparo ulayo snow ba kini ki Israel ki don hadrot duriau basau. But uang ngan let ban be iki ba ngan let ban wan lam brau biang yaki syari Egypt.
But habau paro ula led ban be kini ki Israel haba ki Israel kila yo paro kini ru kila dap da ka jing khawet kini ru kila dap da ka jing shep tiang ba kila linyar sha Moses ka tien ka jong blay ka ong kumni habangi puli Exodus lom khat saud khot ba ship hoter ter kong timen bau paro ula nang jan ki khon Israel kinang khmiet yala ki khamat ha khmi te ki Egypt kila ibe de dien jong king ba kila khawet sika de ba ki khon Israel kila linyar ha utrai Kani jinglong jong ni Kibril. Kani jinglong habangi i ki khon Israel. Kani jinglong habangi i ki senra habaki wan ki jing ni khau But habang wan ki jing ni lenyar. Ni red ya kata ka jingnyat ke jongi ni shep tiang no baka taruh ke lajia baki Israel baki lai kini ki sipai ke jong paro baki wan bet na ding jongki kila ong bet kani ka singi tingin sayap bet baki la wan kata ka shep tiang kala wan kata ka jing khau baki la lenyar sya utra kini ru kila klet meno bala pelaj ki na ki kti ke jong ki Egypt Kila klet doi ka ketiga ban bor ka jong blay lingba ka jinlam ka jong Moses ka bala pelat yaki na ki keti jong ki Egypt kila klet yaki tigi kamba ki bau try open ha ka ri Egypt ha i bau pha ki tigi pauta lagi klam bakan wan ha ka ri Egypt nrai ha ki Israel ka we na ka klam ru kam shimla la ban kata iki kila klet bau tu mensim jong ka jingyap ha ka to ko sngi bakin mi no na ka ri Egypt hey wala pen yap lot iki khon ningkong jong ki badan po ri Egypt kila klet ba kila lat na kata kila klet ba ki dan ha ka jingka ka jong try ki lat na kata jing sha penyap ki khon ringkong ki klet abaki ke jing ki klet ban pai show try ki pet ban man sha kata ka jing baki linyar how Moses baki linyar show try baki ni ki Israel ki ong kila ong ru how Moses namar ba omdan ka jing tem ha ka ri Egypt ba melayalam no ingi ban yap akan kri klau balai ba melale kumni bat ngi ban yalam no ingi na ka ri Egypt kani kamlong kata ka ktien ka bangila yathu ame ha ka ri Egypt da ka baong to eno ingi bangin yo shakri kini ki Egypt namar kala kham bhai ingi bangin shakri kini ki Egypt ban ya ka bangin yap ha kani ka ri klau But kini ki khon Israel kila ai daw man ya Moses haba kila ya kata jingwan ka jing kini ki sipai Egypt But kila ong balay mem shimla yangi hari Egypt. Balay mem wan yalam ingi syaka ne ke riklau. Kila thnum yo nu blay. Habaki kata ka jing kila thnum show nu blay. Kila thnum show nu shakri jong blay belong Moses. But kila ong balay mem ingi hakari Egypt ngin dala suk bangidan hakari Egypt. Balay mem wan yalam ingi syaka ne ke riklau bangin yap no hakani ke riklau. Balay don jing tap ingi bangin tap hakari Egypt. But kila ong sya Moses baru Moses ulapan pai kti ni ki doong ti Moses lo ong hau tau pat ba WhatsApp tiang pi to sange to khmiru ya ka jingpenem jong trai ka ba unsa pen ia pi ha ka ni ka sngi namar kita ki Egypt ya ki ba pi ia ka ni ka sngi pinomi issue ya ki la no ru utrai unyele na ka benta jong pi namar kata to da snap jar pi but Moses udo ong ya ki ni kentien sya ki Israel on WhatsApp tiang to sange ba to khmi ya ka jingpenem ka jong trai Bahu ang bay yakini ki Egypt ba fi iya ka ni kasngi pinomi issue lano uai ki ka mensiem uai ki ka ktien jo jing shlor uang WhatsApp tiang sange to sange ma pini ya ka jing penem ka jong try uang kini ki Egypt ba fi iya ka ni kasngi pinomi issue uang try unyele na ka benta jong ma fi snap jarben Ka Bible ko ni baru try lo ang Moses balay melenyar hanga to the kren ki khon Israel batu kinang yanyo batu rap mame lau dingdo batu kneru lagi kti ka duriau tu penya kladru yaka ba ka ktien ka jong blay kala wan Moses baru blay lo ang Moses ra tu kti ka jong me ka badan tu dingdo ba men si ya kan ka duriau ka basau ka kat arliang baru tu penya klad yang ka duriau ka basau kata di ka ktien ka jong blay haka jim ka jong Moses ki Israel kila syap tiang habai ki kendo ya ki Egypt re habau Moses uang iki WhatsApp tiang uang WhatsApp tiang haka ni ka sngi pin kata ka jim penem ka jong try to yang scam mapi uang kini ki Egypt ba fi ka ni ka sngi film issue lano ro mabalay utray unyale na ka benta jong pi mapi shu yang scam mapi shu snap jar Barhaba kila le ya kata haba kila bakini ki Egypt kila wan barhaba Moses ula kniare tu khti ka duriau ka basau kala klan la pen ya khlat ya kata ka duriau basau bakini ki khon Israel kila ya apreng jo kata ka duriau bakila lat na ka khti jong Egypt barhaba kila ya ki khon Israel kila lat na kata ka duriau basau haba bleu la baro ki khon Israel kila poi Shillong ula Moses penhab itu ka khti barhaba Moses penhab itu khti bau ding do jong ubat Kaduriau ko basau kelawan biang kata gaji pada klat kita ki kelawan biang ba kila kenter lot ya ki Egypt
haka taka duriau ke besar. Kumjuru haka jim ke jong pi haka ni ke sengi. Kan mau kini ke jing ba fifi kan do. Kan mau kini ru kin terlot haka kerteng ke jong trai. Kini ke jing ba fi haka ni ke sengi pinumi isu lanu ma balai utrai uyeng menyele nak benta ke jim ke jong pi wat nom lenyar wat nom syakti ma pi shu yeng tek ma pi shu skap jar pini i ya ke buram ke jong trai pini i ya ke taka jing penem ke jong trai haka jim ke jong fi kombau la penya khlat ya ke taka duriau ke besar oni penya khlat ru ya kita ke jing haka jim ke jong fi kini ki Israel habaki i ki Egypt ki wan nadir ki i ke ni ke duriau ke besar ko dah khamat ki ong shanongin pet ngenom lat chuan pet shano kalawan mereka jingyam baki la syap tieng reha baki pai shu trai bau Moses upen jar yaki ki i ke buram ke jong trai ki i bau trai ulang tahun nong ile haka jim ke jong ki i bau trai ulang tahun nong penem haka ta ke jim ke jong ki lai i ya ke buram ke jong blai ki lai i de la ki jong ki khamat hei bakani ke duriau ke besar kakat arliang 4 Julai mano banlek kata ublay wangi syakri ulek ya kata bakilai i ya ka buram ke jong ublay bakila lat na kata ka jingyam kumjurong awi fi ka ni kasngi kini ki jingye ba fi kendo kini ki sngi benta kini ki eriong ba fi kendo haka gm ka jong pi kan mau kini ru kin sajano kombo tra la kan ter ki Egypt haka ta ka duriau basa on kan ter ya kini ki jingye haka gm ka jong pi on kan ter ya kini ki eriong na ka gm ka jong pi ma ngi shakri yo ne ublay jong ki kamba ngi shakri yo ne ublay ubakra ka ktien ka jong try ko ong kombo Moses lu ong utrai unya le na ka benta jong pi uni utrai ubanga nga shakri uni utrai ubanya le na ka benta ka gm ka jonga Bat bun sien ni kelet ya kata takadau ngi kwa bangin le da ka bor jong na di takadau ngi shep ting no hre habaki wan ki jinge habaki wan ki eriong ai banga ba ma fingin shi yeng ngin shu sap jar bangin shi i ya ka buram ka jong trai ma blai utrai unya le na ka benta ka jingem ka jongi ba kini ki sanran ru kila long kum ta habaki i kata ka jinge habaki i kata ka eriong habaki i kata ka jingki ba krau ha kata ka duriau ka jing telap ya kata ka lieng kila shep ting no Bagi long hang ni te ngin sayam. Ki klet ban pai show Jesus Christ. Kom juro ka jim ka jongi kom mangal omane. Bun sen ni klet ban pai show no try. Bun sen ni pet sya ka to ka jing ka jongi. Kan mau ka ni ka way. Ngoi fi habangi syakuri yo try ngin amlat na kini ka jing ngin kendo bet ya ki eriong ha ka jim ka jongi. Mabalay ka ktien ka jong try ka la kren lupa. Baka lenti ka jong try ka long ka bakim. Ta ka lenti ka bangi ginyat ka long ka bawet. Kabayan lamingi siya ka jingem kendiat ki basyam ka kani ka lenti ka bangingi ya abangi syakri ya utrai kan dai be ka lenti ka bakiem kan dai be ka lenti ka bawet aba fi ya kani ka lenti fi ne kendo shibon ha ka jingem ka jongfi pin kendo ki eriong hadien ki eriong pin kendo ki jingye hadien ki jingye wanam syaptieng habe pi kendo kita kan mau pidon batno pidon bat ublay Belong ublay halor ki blay baro pidan ber ublay belong ke kerteng halor ki kerteng baro bar uta uday Jesus Christ ai bangin pai shall try mabalay ka ktien ka jong blay ka krenya kata habangi pulie na ki sam lenong ka ba at punyo ka ktien ka jong blay ka utrai ulong ka jing shai jonga bar ka jing pen im ka jonga yanungan kau et utrai ulong ka bor ka jing pen im ka jonga yanungan syap tien ka ktien ka jong blay ka kren ya kata yanungan syap tien mabalay haba utrai ulong ka jing pen im ka jonga haba utrai ulong ka jing shai ka jonga yanungan kau et bun sien bangim don ya ka ni ka ktien ka jong blay ha ka jim ka jongi habangi i ka ni ka jing ki phalo habangi i ka ta ka jing ki ba khrau ka jim ka jongi bun sien ni artatin no bun sien ni syap tien no bun sien ni reno ka jingyat habangi don ya kani ka ktien ka jong blay ngasu tho bangan kren ya kani ka ktien ka jong blay ngasu tho manong jingye panumla ban le enga eriong panumla ban pen ki yanga mabalay ka kani ka ktien ka jong try kala kren mabalay ka bible ko ong ba utray long ka jing shai ba ka jing pen em ka jonga yanungan khawet ba ka ktien ka jong blay kala ai ka ta ka jing kular ha ka jing em ka jonga ngate ba ka ta ka jing kular kan pendap habanga syakri ya ka kerteng ka jong try kum juru ka ktien ka jong blay habangi puli ka sam arpnyok ka dekat ka basan ru ka ong namar ha ka sngi ka jing jar un rikop yanga ha kan ying jan jong u ha ka jakari ka tamadekal jong u un buri yanga un kentiu yanga halor umok siang ka bible ko namar ki sngi ka jong jin jar un rikop yanga ha ka ying jan jong u
Mangi tiap abang ki kendo ya ka jing ka jim ka jungi abang ki kendo ya ki ti eriong ha ka jim ka jungi ka tien ka jong blai kala ai ka jing kular na mar bale ha ka por jong ka jing jar un recop yangi ha ka ta ka ying jan ka jong Kaktian ke jong blai kelak keren ya kata un recop yang abad defi ha kata ka ying jan jong ha kata ka jakare kata benekel jong un bure yang ha kata ka jaka ka bekentang sik bekentang tam ngarung abang wan ka jing ka jim ka jonga kaktian ke jong blai ka keren ya kata abangi pulis tis ki nong hebron nong besar khot bakat riu bangin rung sa ka jaka kentang ka bekentang tam bangin rung sa ka khet ka jing ai ka jong tra bangin syam ka ta ka jing snai bangin syam ka ta ka jing ai ha ka por bagi don kam ma blai ha bangi rung sa ka jaka bekentang jing bekentang tam abangi rong hata ka presence ka jong utrai ngisu tho bagi dan ka jingka ka jong utrai ngisu tho ba uni utrai uri khop yanga ha kata ka ying jan ka jong u bat ulang ma u tau mau siang ha ka jim ka jonga mau siang bam dan mano bala ban pen ki yanga ha bang dan ha utrai kani ka tien ka jong blai kala kren ya kata bun sien bangam don ya kani ka tien ka jong utrai ha ka jim ka jonga ha bang kendo ya ki eriong nga shep tieng no Kaktian ke jong blai kala aingi ke jingkular pada baka ongi ke jingkular kan pendep ya kata ke jingkular ha ke jim ke jong fi ba utrai unri ye fi unri khap ye fi hapreng joka jing jinjar penrong serta ke jaka ke bekentang ke jong utrai malai udai mu tau mo siang ubas kem kaktian ke jong blai kala kren lupai kata habangi syakri utrai kan mau bhai ke ni go wei ngin kendo be ye ki eriong ha ke jim ke jongi kaktian ke jong utrai bangi puli gospel ke jong Matthias dan nong banyo de khot ba pasar ta tan to ko ada unu ubas ngoi kaktian ke jonga bar ubaleru ya kata ngan trai u ko mu brio bestat ngan ngoi u ko mu brio bestat bate ya ka yeng halo mo siang kili e ki wan kijing shreikin wan uslap wan re ka bible kong kata ka yeng kanung kalon balai kam kalon nomar la seng nong rem ya kata ka yeng hau mo siang ngoi fi habangi syakri utrai kislap kin wan kijing shreikin wan kili e kin be ha ka jem ka jopi kan mau ba aba fi le ka mon ka jong utrai aba fi snap ya ka ktien ka jong utrai bar fi pendep ru ka ni ka ktien ka jong utrai ka jem ka jong fi kin wan ki jing e ka jem ka jong fi fin kendo i kili e fin kendo i ki slap fin kendo i ki jing slay ha ka jing em ka jong fi re ka to ka yeng ka jong fi ka num kolon ka yeng ka jong fi kan scam na ma bale ka nong rem jong ka yeng ka dei ha u mo siang ka nong rem jong ka yeng ka jong fi ka dei ha uni u jiskres bar ha ba u jiskres don ka ong fi pin num kolon kijing ia kinom la pen kolon ya kata ka jim ka jong fi ma balik ka tien ka jong balik bagi pulis sam besi spa at koi ka tien ka jong balik ka batai ko me onom sha ban ki kejat jong me utau bu sumari me onom samthia ma balik ka kini ka tien ka jong balik la ai nga kini ka jim kular ba onom sha ban ki kita ki kejat ki jonga onom sha ba kini ka kejat jonga kan ki wat apreng jong ki eriong ru kini ka kejat ka jonga kanong ki kini ka kejat ka jonga kanong ki kan yeng tek Mabalay udah utrai bersumar nga unia bersumar nga ju samtia dekat kebesan kong utrai ulang tahun nong sumar jome utrai ulang kejingka jome keti ka mon jome kesingi ka nom shoi me mensi lemni ubrai men min kata ka diga jingkula da ketien ka jong blay utrai ulang tahun nong sumar ha ka gm ka jonga utrai ulang ta ka jingka ka jonga ha ka keti ka mon ka jong ka bible kong utrai ulang tahun nong sumar jome utrai ulang kata ka jingka jome ha ka keti ka mon jome haba utrai ulang tahun nong sumar utrai ulang ta ka jingka ha ka gm ka jonga yanungan syapti utrai wong kasingi kanam shoi me mensi lemniu benai men miet utrai un sumari me ka besniu baro un sumari ka mensim jome utrai un sumari ka jingmi shabar jome bari ka jingwan shapo jome nadu menta hadu ki bam jikut ka bible kong utrai un sumari me na ka besniu baro maraba ong un sumari me na besniu baro un sumari pi na ki eriong ki jong pi un sumari pi na ta ka jingki ka bakrao ka jim ka jong pi un sumari pi na kita ki slap un sumari pi na kita ki air un sumari pi na kita ki jishlay wat num syapti wat num kawe wat num long ko belong ki senran wat num long ko belong ki Israel haba ki kendo ya kata ka jing air kawan ka jing syapti ha ka jim ka joki kan mau you know pa fi syakri ublay belong ka kerteng halo ki kerteng baro ublay belong ublay halo ki blay baro para haba kini ki senran kilai i kata kilai ban kersiu ya Jesus Christ. Berapa kilat man kersiu Jesus Christ. Jesus Christ ang yaki balay fil syaptiya. Api kibaret ka jingan. Balay piret ya kata ka jingan. Bulsi na bagi kendo ki jingan ki jongi. Ngiret ha ki jingan ki jongi. Balay ngiret ma balay ngilap mi palat sya kita ki jingan ki bangi kendo. Pat abau Jesus Christ okay. Udah seneng ya kata ka leer. Udah seneng ya kata ka duriau. Para bau try sneng kini baro kilong jai jai kini baro ki hap snap ya ka kerteng ka jong try
ma boleh udai mu u boleh ngoi fi ka duriau ke eriong ka kongu yo trai ngoi fi ngi syakri yau tau boleh ma kini ki jing eru kin hap kongu kin hap dem ha ka kerteng ka jong trai u jisu bau ki usneng ya kitu ki jing usneng ya ka to ke eriong usneng ya ka to ke duriau marabu usneng kalong jai boleh kilong jai ma boleh udai mu u boleh batau ikini ki iki baro pat kum juru ka GM ka jong pi ka oi pi ka ni ka singi utrai unsneng kan mau ka ni ka singi ka bible kong utrai la ai ka bor baki ikhtiar bangin yo right ki besen baki nyala tham halo ka bor ka jong no shun baro ba ka rumdan ke ek balan presnewi ka ktien ka jong blai ka kren ya kata u jisu shobun kiu no shabneng ka ktien ka jong blai ka kren uang hak bneng ba khndo la ai ka bor hanga uang la ai lut kata ka bor hanga habneng ba ka khndo ba ula ai ru kata ka bor haka GM ka jong ba jong fi hey bo uang ba ngala ai fi ka bor baki ikhtiar ba fin yo right ki besen baki nyala tham ula ai nga ba fi ka bor ba bo try ai nga fi ka bor ka jong ba jfi ni ben sneng yikini ki ji haka kerteng ka jong try pin sneng yikitu ki eriong ba fi kendo haka yeng ka sem ka jong fi pin sneng yikitu ki slap ki ba wan haka GM ka jong fi pin sneng yikitu ki jingki ki ba khrao haka GM ka jong fi pin sneng yiki haka kerteng ka jong try ba ba fi sneng ka bible kong kelong jai kan mau ka kerteng ka jong try ka bible kong kalong ka kerteng halo ki kerteng baro ba ka kerteng ka jong try ki kho siu kendem ki ba beneng ki ba kendo ba ki be sport jong kendo ba ki thlik baro kin pla bo Jesus Christ ulong try u Jesus Christ ulong tau nong penem ka kerteng ka jong blai kala kren lupa habangi penon kam ya ka kerteng ka jong blai habangi kam kan ti ya kata ha ka kerteng ka jong Jesus Christ nga nget kini ki jing ka jim ka jong fi kini ki eriong ba fi kendo pinami issue ma blai u try u yelia nam ta jong pi u try u sneng kini ki baro na ka GM ka jong fi ma boleh ka ktien ka jong try ka keluar lagi ya kata bangi pulih gospel ka jong u yo ne selong ba khatsau ka di ka ktien jong ka jingkular po try ai ka GM ka jongi shisang ong pi u tau banget anga ya kita ki jing le ki bangal le manga utaru un le but ya ka ba kham khrau yikini un le namar ngan salet no manga sha u tau khpa jonga ka bible ka ong shisha ngong api u tau banget anga ya kita ki jing le ki bangal le utaru unle larang ingat ha utrai kaktien ka jo boleh ka ong shisha larang ingat ha u Jesus Christ ki ki bau Jesus Christ ule ngarungan le kata di kaktien jo ka jing kular u Jesus usneng ya ki eriong khap ko ngo ha ka kerteng ka jong trai khap long jai ha ka kerteng ka jong trai piru pendon kami ya kata ka bor ka bu Jesus Christ ula ai ha ka GM ka jong pi mak balai u Jesus Christ uang ki ka bangang le piru sneng ya kini ki jing le ha ka GM ka jong pi sneng ya kini ki eriong ba fi kendo ha ka GM ka jong pi ba kini ki hap long jai ha ka kerteng ka jong u Jesus Christ kan mau bhai ka ni ka wei ha bang ong fi wangi syakri u trai ngoi fi ni kendo ba ka jing ba ki jing le ha ka GM ka jongi habang sedang may ban pediang ya u Jesus Christ nong penem ngoi fi gen kendo ki eriong hadin jong ki eriong babun sen ki brio ki ong habang syakri utra ni yo ka jingsuk nginum yo ka jingsuk hane ka pertai ka bible ka da kren lupa ya kata nginum yo ya ka jingsuk ha ka pertai ka ktien ka jong blai ka ong ngin yo shibun ki jing jinjar re Jesus Christ ong tuat shep tiang ngala job ya ka pertai habang syakri ya ka kerteng ka jong tra fin mat sibun fin mat ka jing syakren ben fin mat ikata ka jing shale ben fin mat ikata ka jing syakren ki ktien ki bamman sudah ha ka GM ka jong fi fin mat ya ka jang ka jing le ha ka GM ka jong fi fin mat ka jing le na ka yeng ka sam fin mat ka jing le na ki bayeng ki bahas sam ka GM ka jong fi habang fi sedang men syakri ya ka kerteng ka jong trai fin ya kendo ikata ka jing ha ka GM ka jong fi habang fi sedang ban ba ka ding pena ka jong trai habang fi sedang ban len ya ka jong ka GM habang fi sedang ban but yo Jesus Christ ha ka GM ka jong fi fin ya kendo ya kini ki eriong pinom lat ya kata takada abang syakri yo try nginam yo jing sok ni ka pertai ro Jesus Christ la kulari ka ni ka way hanga ka don kata ka jing sok u Jesus Christ uklari ni ka ni ka way ka jing sok om ja ka ni ka pertai hari ka jing sok ka jong Jesus Christ hapo ka GM ka jong i ukular ya kata ka jing sok abang i pai shu try u hapo reng jong ka eriong u yo tia beli u yo tia ma beli ka don ka jing sok
haka jim ka jong bar ya kata ka jing sukru un ai haka jim ka jong ba jong fi ba nga ba ma firu apreng jong ki jing e apreng jong ki jing le kan don ka jing suk ka jong trai haka jim ka jong ma balik ka tien ka jong trai ka kren lupai kata ha ba puli gospel ka jong yones lam khasa u Jesus Christ lo ya ka jing suk ka jong nga ai pi ya ka jing suk ka jong nga in op om ku ma ka ne ka porthai ka ai nga ai ma ngai pi wat ki ku slai na ka don jong fi lemne wat shep tien u Jesus Christ lo ai kata ka tien jong ka jing kular haka jim ka jong ba jong fi bo ang u ino ya kata ka jing suk ka jong trai ha kata ka jing im ka jong i ha ba don ya ka jing suk ka jong trai ha kata ka jing im ka jong nga num shep tien nga num ki ku slai na ta ka dono ka jong ma balai nga su tho ba nga dap da ka jing suk ka jong trai wat apreng ki eriong ki don ha ka jing im ka jong bun sien ngim don ya kata ka jing suk ta ka daw bangim don ya ka jing suk ka jong trai bun sien ngi artatin no bun sien ngi shep tien no bun sien ngi red no ya ka jing kum bakini ki senran kila red ya kata ka jing ka jong ki kum baki Israel ha ba kila i ki Egypt ki wan manile ka jing ka jong ki kila len nyar kila khau wat num long kum ta ka tien ka jong trai ka ong kala ai ngi ka bor ba kala ai ngi ka jing suk ka jong Jesus Christ ha ka jing ka jing ai begin penon kam mi la ka tien ka jong trai bagin sneng ya ki ti eriong ha ka jing ka jing ngin yo ka jing suk ka jong trai ha preng jong ka eriong wai fi bobon sen ha ka ni ka sni fi do thia na ma blai pi ke do shibon ki jing le ka jing ka jong fi long bolong trai ha preng jong ki eriong u yo thia suk ha ba fi dan how trai u trai on pendap fi da ka jing suk ba finum ki ko slai ya kini eriong ki babe ba finum ki ko slai ya kini ki jing ki ba khrau ha kata ka jing em ka jong pi ma blai pi dap da ka jing suk ka jong trai ka tien ka jong blai ka pen kan ma ngi ha bangi puli Isaiah rinong ba apre khot balai kong me bat ha ka jing suk ba janai ya u ba penne ya ka jing mut ha me na ba ushania ha me ka tien ka jong blai kong me bat ha ka jing suk ba janai ya u ba penne ha ka jing mut ha me na ba ushania ha me mo ka don ka jing suk ka ba janai ya kita ki ba penne ya ka jing mut how try ma blai kishania how try ka tien ka jong blai kala kran ya kata me bat ka jing suk ka bajanai ya kita ki ba penne ya ka jing mut ha me ma blai kishania how try ai ba nga ba ma firu ngin penne ka jing mut ka jongi shall try ha ba ka jing mut ka jonga ka don shall try nga tep ba ka jing suk ka jong try ka bat yang ha ma blai nga shania ya try ha ka por jong ka jing ya ngam shania yala die nga shania yo try wala nga ya limba hakapor joki eriong wala nga ya limba hakapor jong jing ki bakrao hakapor jong jing shlei ka jing suk jong try kan bat ya pi ma bale ki khmat ki jong pi ki pa sho try ka khtien ka jong blei ha bagi pa ki eriong nga kan ma yo Petros abo Petros ui bau Jisu u ya ka duriao uang ai bangaru an wan Marhabau Petros uyaru aga duriau. Karena bagi khmat ke jong Petros kidang pe shau Jisu u Petros udang ya alor ka duriau. Rei haba ki khmat ke jong Petros ki pai no sya kata ke eriong ki pai no sya ka jingki ata ka duriau u Petros usdang ban ngam. No balai. Balai ka khmat ke jong u ka khampai su trai ka khmat ke jong u ka pai no shkini ki eriong ma ka khmat ke jong u ka pet no shkini ke jing e jaka kan pet show trai ka pet pen man shka jing e habau pet shka jing e usdang ban ngam barabau pertai u trai pen em yu Petros u trai pen em yu Petros na ka to ka bangam jelop kum juro a ka jim ka jong tien ka jong blai kala kren ya kata u trai u bat da ka jing suk ka bajanai ya kita ba penne ya ka jing mut ha u ma blai ki shania u haba fi shania u trai haba ka jing mut ka jong pi ka ya be shu trai kam ya chane ka jing e u trai u bat i pi ha ka jing suk ka bajanai ha ka jim ka jong pi ya nget aba u trai u don pin i ya ka jing jom bang nget nga ka ni ka sngi ni ne duai na mata jong pi nget u trai un ai bor fi nget u trai pen shat bor fi nget fin pen kam ya ka ni ka tien ka jong trai ka jim ka jong pi ba fin sneng ya ki te ki jing ria ba fin sneng ya ki te ki eriong na ka jim ka jong pi ba fin khmi ya ka buram ka jong trai ba fin i ya ka jim penem ka jong trai ha ka jim ka jong pi ba fin i ya ka ta ka jim pelat ka jong trai ha ka jim ka jong pi ni ne let yang ane ka pa ben duai na mata jong pi pa jing ba beneng lom khoi ka teng ka jong meng i wan khmak ka jong meng pa ha ni ka sngi ka teng Jesus Christ no penem jingi try ngi ai ngu ko try Jisu yang ni ka tien ko try ka ba me kren ha ka jim ka jong i ko try Jisu ba shibun ko try Jisu ki ba pet ko try ka ni ka sngi ko try ki ya ing ba ki jing e ko try ki ya ing ba ki eriong ko try ki ya ing ba ki jing jin jar ko try Jisu ki kendo shibun ko try ka ba sedang man syakri ko try ya ka kerteng ko jong me ko try Jisu re ka tien ko jong me kala kular ko try bangi syakri me ko try Jisu ka lenti ka jong me ka long ka ba kim ka lenti ka bangi ya ka try ka long ka ba wit re try ka ni ka lenti ko try ka ya lamingi ko try ka jing em ko try Jisu
Jisu batrai tang khendiat ko trai ka htien ko jomi ko ong basyam ya kata ko trai batrai ai bangi ko trai long kita ki bakhendiat ko trai Jisu wat apreng ko trai Jisu ngi kendo ko trai kita ke jing e ko trai wat apreng ko trai ka eriong ko babe ko trai ha ka jing em ko jongki ko trai Jisu trai ai bakin kmi shame ko trai Jisu ma trai mera kren ko trai ka htien ko jomi ko trai Jisu ma trai meri me ko trai Jisu beri khop ingi ko trai apreng ko trai jong ka jing jen ja ko trai menom sha ko trai ba ka jat ka jongki ko trai kan ki ko trai ma melo me ko trai ba sumari ki ko trai Jisu trai de me ko trai ba bat ki ko trai ha ka khti ka mon ka jong me ko trai Jisu bar nga nyat ko trai Jisu mer sumari ki ko trai na ka no basni ko trai Jisu trai ko mamla yele ko trai na ka benta jo ki Israel ko trai Jisu ko mamla long ko trai unong penem ko trai Jisu ha ka ta ka sngi ko trai ba ki ya ling ba ka duriau ko basa ko trai nga nyat ko trai men penem ki ko trai Jisu men pelai lu ki ko trai Jisu na ka ni ka jingile ko trai ba ki kendo ko trai ha ka gm ka jong ki ko trai ka ni ka sngi ko trai Jisu trai nga nyat ko trai ko mamla sneng ki eriong ko trai men sneng ko trai Jisu ki ni ki jing e ko trai na ka gm ki ni khon ki jong mi ko trai Jisu trai ki ya i ba shibun ko trai Jisu ai ba kin kmi be tang shami ko trai pen dap ki ko trai ka jing suk ko jong mi wat apreng jo ka eriong ko trai ai ba ka jing suk ko jong mi ko trai kan sin sha ko trai Jisu ma trai ka htien ko jong mi ko trai kala kular ko trai Jisu trai ba ka mela ai ka jing suk ko jong mi ko trai Jisu ha ka gm ko jongi aba ka don ka jing suk ko jong mi nginum ko srai na ka don ko jongi len nginum shakti ko trai ma ka jing suk ko jong mi ko trai ka ba pra ka jing phang baro ko trai kan dari jai jai ko trai ya ka jing mut ko jongki ya ka don ko jongki ko trai hameu Jesus Christ bolong nong panem jingi ba trai ai bikin man panon kam ya ka ikhtiar bari ka bor ka ba me mel ai ko trai kin sneng ko trai Jisu ya ka to ko jingile a ka gm ko jongki ha ka kerteng ko jong mi ko trai Jisu trai ka bor ko trai Jisu ko jong nong shon ko trai ka dum la bale don bor ha ka gm ko jongki ko trai Jisu ko me ong ko trai bagin your right ki besen bagin yang tham ko trai kin your right ko trai kin ki jing e ko trai ha ki jat ki jongki ko trai ha ka kerteng ko jong mi ko trai Jisu bar ha lor ko bor ko jong nong shon baro ba ka nom dan ke ga balaban pesne ko trai ya ka ni gm ko trai jing ni ki khon ki jong mi ko trai Jisu ngadu wai ko trai Jisu kan dan me ka jing kha ka jong mi ko trai ha ka ta ka gm ko jongki ko trai Jisu melong ma me ko trai ka jing sha melong ma me ko trai ka jing penem ko trai yanongin shaptieng yanongin khau et ko trai Jisu ma melong ma me mo siang ubas kem ko trai Jisu aba me dan ko trai dan mano balaban pen ki ko trai yang ni ki khon ki jong mi ko trai Jisu ngang nyat ko trai kin i ka buram ko jong mi ko trai Jisu kin i ko trai Jisu ya ka jing suk ko jong mi ko trai ba ka jing pelai luit ko jong mi ko trai ha ka ni ka sngi ko trai kum joro ko trai ngi duai ko trai nam ta ki khon ki jong mi ko trai ki ba ya limba ka jing pang ka jing stom ko trai Jisu trai ba bon ko trai Jisu ki la sha te ko trai Jisu ha ka ni ka jing stom ko trai la bon snem ko trai Jisu trai ngi hukum ya ka ni ka jing pang ko trai ha ka kerteng ko jong mi ko trai Jisu kan hap dem ko trai ba ka mi ko trai na ka met jo ni khon ki jong mi trai ki man ka po ko trai ki ai o chme man ka po ko trai ki kerpat chme ko trai nganget me yo sngo ko trai Jisu ya ka jing kerpat ke jong ki ko trai Jisu ba nganget me pen khia ko trai Jisu ya ka ta ka met ke jong ki ko trai Jisu trai ko maktien ko jong mi kala ai ngi ka jing kular ko trai ma beni ma me bala de baru ke jing pang di ma me ko trai bala baru ke jing kro ka jing pang ka jing kro ko trai me weng ko trai Jisu na ka met ke jong ki ko trai me pha ka ni ka tien ko jong mi ko trai me khta ki ko trai Jisu me pen khia ki ko trai ko ma me pen khia ko trai Jisu to pang lai pu prasnem ko trai Jisu nganget me pen khia ki ko trai Jisu bakin yang ko trai na ka to ka jing thia ka jong ki ko trai bakin yat ko trai ha ka kerteng ko jong mi ko trai Jisu ngira kren ko trai ka htien jo ko jing yat ko trai ngira kren ko trai ka htien ko trai jo ko jing khular ko jong mi ko trai ba ling ba ka jis nam ko jong mi ko trai ngi pen bana ka jing pen khia ha ka met ka jong ki ko trai ba ka nget kin priang ro ko trai Jisu da ka jing yat ka jim ko jong ki ko trai Jisu bangin ai ngo ko trai bangi shakri me ublei jong ki kamba ko trai ni ai ngo ko trai me it plat ingi ko trai me palat ingi ko trai me sumar ingi ko trai me melong me nong pen im ko trai ha ka jim ko jong ki ko trai ina pangi de rem kini baro ko teng Jesus Christ melong pen im jingi amen shisha nganget kan ka tien ka long sha ka jing ku ha ka jim ko jong fi wanam shap tiang finia kan do shibun ki eriong ha ka jim ko jong fi rei wanam shap tiang kan mau pidan ha ka liang jong no pidan bat u Jesus Christ ba ka tien ka jong trai ko ha trai don ha ka liang ka jongi mano bala bale persha ingi nam dan mano bala bale persha ya ka jim ka jong fi hot finia kan do rei trai on ai ka jing job ha ka jim ka jong fi apa fi shakri shisha ni kerteng ka jong trai apa fi ba shisha ya ka ding phna ka jong trai ba fi len shisha la ka jong ka jing em ba fi bot na din jong trai on pen ibe ya ka buram ha ka jim ka jong pi pen ibe ki kamba ki jong pen ibe ka khti ka jong halor ka jim ka jong pi yang nge shisha pen long bala kar khu shisha na ka ni ka khtin ka jong trai ka ni ka sngi ko bar kum juro ka ni ka sngi yo na pring jong pi ro pinang kwa shu ki jing sonok ni pinang kwa shu ki jing duai Filaban phone kini number fi itu screen ki jong fi dan ni filaban wan kendo ingi shang ni ka office jong ka potternet ka badan apa Nongthymmai Nongkhryiem letak no bingna syam yang pada awi ka sngi ublei ka jing sok ublei ka jing kmen ulong rekat lembar fi baro amen